lyngba ka penalty shootout rung semi-final ka England ha kane ka Euro. Ïarap hi ka Turkey ïa ka Netherlands ba kan rung sha ka semi-final. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi kumba la ju kyrpad na ka por sha ka por, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai quarter final ha kane ka Euro jong mynta u snem, hapdeng ka England pyrshah ïa ka Switzerland. Ha kane ka jingïalehkai, ka England ka la rung sha ka semi-final lyngba ka penalty shootout. Bad ha kane ka jingïalehkai, ka long shisha ka jingïalehkai kaba dei itynnad haduh katta katta. Namar baroh artylli ki tim haduh ban da kut ka jingïalehkai ki la kut noh da ka jingïakhaid. Bad ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka da ka penalty shootout khnang ban rai mano ban ïoh rung sha ka semi-final ha kane ka Euro jong mynta u snem. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, naduh ba sdang haduh ban da kut ka kylla step, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Switzerland ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 75 lyngba u Embolo. Hynrei tang 5 minit hadien jong kane ka kol, ka England ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Bissaka ha ka minit kaba 80. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai haduh ka extra time, kata haduh ka minit kaba 120, baroh artylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la shi kol. Bad ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka da ka penalty shootout. Bad haba wan ban shoot ïa ka penalty, ka England ka la lah ban pynlem ïa ka Switzerland ha kane ka jingshoot penalty da 5 la 3 kol. Bad lyngba kane ka nam jop, ka England ka la ïoh ban rung sha ka semi-final ha kane ka Euro jong mynta u snem. Katba ka Switzerland ka hap ban leit phai ïeng noh na kane ka Euro dang ha ka quarter final. Haba phai sa kawei pat ka jingïalehkai quarter final hapdeng ka ri jong u Van Dijk pyrshah ïa ka ri jong u Arda Güler. Ha kane ka jingïalehkai, ka Turkey ka la ïarap hi ïa ka Netherlands ba kan rung sha ka semi-final ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Turkey kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 35 lyngba u Ekidin. Hynrei ha ka minit kaba 70, ka Netherlands ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u De Vrij. Bad tang 6 minit hadien jong kane ka kol, kata ha ka minit kaba 76, ka Netherlands ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba ka jingïarap hi ka Turkey, ha kaba u Muldur u la kumba kylla thep hi ïa ka bol shapoh jong ka kol, ïa ka bol kaba la pass lyngba u Simon. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Turkey kam lah shuh ban pynphai ïa kane ka kol. Kumta lyngba kine ki artylli ki kol ka la biang ïa ka Netherlands ba kan pynlem ïa ka Turkey ha kane ka jingïalehkai bad ba kan ïoh rung syndon sha ka semi-final ha kane ka Euro jong mynta u snem. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.